Kublai pi baro ki paralok parajor ki para bengit ki bepej ya kani ka Sabbath school program jengi haktin Khasi ni aingu shisha U Blei U ngi kini kalat mengila banya sambat pi yaktin ke jong u ban nga kermen ba pi baro pinyo kata ka jingshongkha shaphang aktin ke jong Blei kamtam ya kani ka LYNNONG Sabbath school ke jongi de shwa bengin sedang ni ka jing yakran ke jongi ba ka jing jylliew ke jing mut ni kwa ban pendam gi kli gi jongi ban pan ke jingshongkha na U Blei na jong tong ni dwai kuk pa jongi ubhamning ni aingo ime shisham bingla ai kene kalat bingila ban ya ti jylliew ya ktin ke jong me hoit a try ngilong ki briew ki batlot bat ki baduna ke jing start ni pan ke jing start na me ban ai ngi kata jing shaphang bingila ban ngotho ya ktin jong me kamtam ni clip mat ka bangin ya side bat ni jylliew jing mut ya LYNNONG ka pasan to yarap ma me bingila ban ngotho kublai shibon ni ki bi ki jingkyrku ki bumla the elo jongi na bangi pan kini baro akateng jisu nong pin jongi amen de shwa bingin ya shaphang akwa ban pin itu ya pi ya ki parlok ki jonga ki badon bat nga hang ni ki clip mat ki banya sam lam ki tin jong U Blei bat ni hang ni clip mat de shakaliang kamon jonga iba wan mi ba shakaliang kamon jing ba wan mi iba hamedon kublai shibon ki paralok ki jonga ba pia don hang ni ban nga kermen ba ki briew ki basngap ba ki paralok parajor ki basngap yang ini program jengi kinyo ka jing mentoy bat kamtam kata ka jing start ba ki la ban ngotho yak din ki jong Blei de ngila poi ka LYNNONG ka basan bat ka topik ka ong ki Jaitbynriew ka Bynta ka baar tingin ya puli bat ngin ya pet ya ka khot puli lendet balashim ya kana kitab usam sau ka LYNNONG ka ba sau hynrei ka khot ka ba shpo ko ong kumni to sngap patu tip bangalong U Blei manga an pen kentew yang ha pedeng ki Jaitbynriew an pen kentew yang ha ka khendau ti hang ni U Blei ulap pentip salon sar ya ka perthai barok ka wei ba udei shisha U Blei utau nong thau jong ni ka perthai batling ba ki spas nem ki briew ki tainia balai U Blei thau ni ka ya ka ni khendau bat hato uladon ke jing thmu ba ka pop kan wandrung hato ula kaladon kata ka plan ke jong u ba ka pop kan wandrung ka jingiap kan wan ha U briew kata ka long ke ke bam dei bat teng ha ka jingiadei nia ki briew ki ong ba U Blei hi ula kwa ya ka jing hap jong U briew andai kata kam dei ka jing kwa ka jong U Blei yangi andai ula thau yangi bangin im suk im san om mengin yo ya ka jing jenjar bat kani ka rukom perkhat kalong ka ba shirkei bat ka ba ma shibon bat teng ni kum kristan ni perkhat kulmar ha jing shisha bat ni shukwa ban perkhat kata ka jing mayan jengi ba U Blei shisha ula don jing thmu kum ni kum ba shu ong ka jing yap ru ki ong bala thau ka singi U Blei ju thau ka jing yap kari ka pop ka ba wan ba pin shop ingi ha ka jing yap te kam julong ka jing thmu U Blei ba usutan na ki kun briew un hap ha ka pop perkhat Lucifer hadu po don ha beneng Lucifer hu badan usutan hi udan hi kata ka jing mut perkhat banya persha U Blei te U Blei don kanu ka jing perkhat man pin hap ye ki briew ha ka pop te kari ka pop ken ka balalin shop yangi bat kata ka jing sneu ka balawan ra bat ka jing mi ka basir kei na ka jing long pop jengi ki briew ti hangani ka por ngi kwa ban ngotho ba U Blei ula thau yangi da ka jing janai bat ba un bo yangi ha ka jing janjar anda ka pop kala wan hangni ka perthei kata ka jing sanshar sngo jong U Blei kam don shu nama Blei usutan ula shimti ula te la kam ma u yangi bat bon sin ha ka kinja bal jinglong do jengi ni ha pa ka pop bat ka jing pang ka jing jinjar ka wan te ngin ya
bet nyo siya kasi ka baningkong ko ong hang ni ka hukum ka ba ningkong tam. Tinga kwa yay baawan mi ben sngo bahaban pensay ngi kindiat shaphang ka kini ko hukum ka ba ningkong tam. Kulay sibun ma'am. Hoi inaya shaphang ka hukum ka ba ningkong. Hoi kumbangi laban syamhi na ketien ka jong blei ka hukum ka ba ningkong tam ka ba ki ka temen mi temen jongi u adam bat ke em kila yo kalong ka ba ngi laban syam na ka Genesis ka LYNNONG ka ba ar ka kot ka ba hynrei mat hynrei hang ne na dangi pet ngi I ba U Blei U hukum yaki ba ken nambam ya uding u ba per ba pedang jong per uding jong jingtip ya ka ba bha bat ya ka ba sneu ya une uding ken namdai ban bam pause ka em kalabam ya une uding hot namar ka jing pensoi ka jong soitan ula pensoi ka lada phabam ya une uding ya ki kamat jong pha on play phanlong kum U Blei pantip ya ki ei ka ba bha bat ya ka ei ka ba sneu ka kwa ikita habaka snap ikita ka sngo kwa banlong kum ta ban pen pli kamat jong ka bakan long kum U Blei bagan tip ya ka ei ka ba bha bat ya ka ei ka ba sneu kata kada ke jingkwa jong em bat kala shim ya une uso adong bat kala bam hynrei kata kada ke ka ba U Blei kwa ye ki briew bakin le namar ba U Blei kwa ban hikai ki ya kata rukam U Blei ulasna ye kper eden bakan long ka skol ye ki ha ka jong em ka jong ki ka ba man la ka sngi onda ki pet ye ki jing thau ka ba U Blei ula thau kine kan long ki jinghikai yaki bat ling ba kini ke jing thau ke jong U Blei bakin pule man la ka por kan yo ke jing hikai ban tip khamba shaphang U Blei bat kadai ke ban ngi yang ne ka em kala shim ye ke jing hikai kala kwa ke jing ke ban tip ke om katkom kalenti ke jong U Blei hynrei katkom kalenti ke jong ubaman te ke jing kali ka ong kalong hato kalong ka ba sneu ban tip ke lane ban tip ban shaphang ban tip ke lane ban shaphang lane ban nyat lang ba ke ban tip ke kalong ka ba sneu ka Sabbath school ka jongi ka ong ba katkom ka jingtho katkom ka Baibl am kamlong ka ba sneu ban tip ke ban shaphang ban nyat lang ba shaphang ke kamlong ka ba sneu hynrei lada ngijiet ka lenti ka ba sneu ban tip ke ban shaphang ke kalong ka ba sneu bat kan wan lam ka jing janjar ka jing sitom komba ka emot wadam lengba ki ba mune so adong lengba kata ka jing bam ka jongki ki haban mat ka jing ka jing janjar ka jing pang ka jing sitom wat ka jing nyapro balada ngi ap ikata rukam ka ba U Blei kwa ban hikai yangi lada ngi ap ikata kalenti ngin mat ikata ke jing janjar ban tip ya ki hoj te hoj kalong ka jing hikai yangi ba kadon ki ba ngi dei ban tip ki hynrei ngi dei ban tip kini ki baro katkum kalenti ka jong U Blei to kulay sibon bawan mi ngakwa ban kindiat hang ni pinapit ba ye kitab ku jong Daniel pat ke kitab jong jing pau ki srim ha ke jing jia but ka hukum ka jong U Blei ka baning kong ke di ka jing ko ngo ning shisha te hang ni phila bin I ba ka Jaitbynriew Israel ru ka sha ha ka jing sha rem namar balai kimdan shu ka jing ko ngo kilayat lat kilayat persya ya ka hukum ka jong U Blei bat kilai kata ka jing kentat jang ki ban ko ngo ya ka hukum jong U Blei kam don shu te kala long ka jing penhiar dor ya ka jing im ka jong ki ma ba kila kentat ya ka sur ba ya ka hukum ka jong U Blei to ngi ya ka singi ka baar hang ni ko ong shaphang U Daniel ka LYNNONG ka baar kani kadai shaphang kapor ka jinglong brau jong ki ha Babylon
ti ngakwa ye iba hamedon bain sngubah men batai lingkot shaphang u Daniel kabar ke kabangi dei bentip shaphang u Daniel harul nong kabar Kulishbun kaneka hagani ka sngi kabar ngini page pang u Daniel ka kitab u Daniel kal nong kabar hangni ngit ba bo nangi ngitip ka ka badan hani ne ka bajia hauni Daniel kal nong kabar ka bangi yo hine ba kalong ba haba u Nebuchadnezzar usim Nebuchadnezzar u haba u haga snam ka ba u senshar haga ri Babylon ula yo we ka ching pos ne ka ba pintot thia ka ba pintot dam u ka ba u kwa ban tip ka handai umla ban ka mau shopan ban ngi tip teter ngi i ba ula lek ban klina ki start ki badan ha Babylon ki beri ki ba start but kumta ula poisha u Daniel ba u Daniel ula pan por no uban ba un lek ban pan bon oblei ba un yo kata ka jing peni kata ka jing pos new jong usiem ba un yo ban thuk ba usiem ya ka ba usiem o pos new but kumta hadin kata ngi i ba u Nebuchadnezzar pos new ya ki ya we statue uba la pia ala ki jong ki Bynta ba ha ka kli la chna daga kesial ha ki sakti bat ka shadam la chna daga rupa bat ha ka lebong bat ka kepo la chna daga renong ba ha ki kichat daga nar bat ha ki shim kichat kisla kichat la khle lang ka nar bat ka dober tha bat kini ki pin i ya ki ya laki jong ki hima ki bakhain bor ha kum laki jong ki Bynta but bangingat shakmat ngine pet ya ka badan hani ha ka lanang Sabbath school ka jongi hani ka ong hani ka dan ka jing puli ka ong hani ba ha ka bakut jong ka spa snam ka bakhat khandai ki ba bun ki briew ki la shania scam ha ka jing kio ka u briew ha ki liang ki ba pher ka Paris exposition ka khanai spa kum ka we na ki nuksa ka ba dei ka we na ki jing i nam ya ka la we ka ba phanai ngi i ba ha to snam ki briew ki aran kata ka jing ngau sarong hani ka jing ngau kemen ka ba kraw ki ba ki ala ban ente ki tiar kitar ki jing te ki ba kraw ki ba la irap ki ha ka ba bun ki liang bat kum chur ngi i ba u Charles Darwin u ong ba ki briew ki anang kio ha ta jing start jong ki ha ta jing tip jing start jong ki anang kio hynrei ngi i ba hadu ba ka jing jia ka thma ka baning kong bat ki thma ki ba la shim do ya ki bun tili ki minsiam hadu kumba spa million hani kala tho bat nget ba kala kham bun plat banya kata ka bala tho hani ru bat ngi i hani ba bat kani ka pin i ba kat ba ki briew ki nang yo eta ka ching start ya ka ban tei ya ka ban tei ki tiar kitar ki banyarap ki kata ngi i ba kata ka jing ya dei jing mut kata ka jingieit para Jaitbynriew kala her no kombangi i ba how to statue ki i ba kador jong ka to ka ksiar ka her no shaka rupa naga rupa ki her no shaka runang bat kom ta ngi i ba kata ka kador jong ka jing eight ka jingiadei jong i ba ki briew ru kala nang her no but haning ini paisha u Matthias kal nang ka ba arp saud khot ba Jaitbynriew but ka banyo ka ne ka pin i ba ong ba ne ba ka pin ka yatho shaphang ki jingwan no kini ki thma ki jumai ne ki jingpang ki babun ki ba shir ki bang ngilai im ta ki jingcha ki ba ngau si ki ba shir khai but haning i pat ka ba pin skau tanat ngi kalong ba u Blei shim ai ba kita ki bro kin chu chakin dit hangi khamrei thul pa shai ngi u ya thul pa shai ngi khanang ba ngin tip kum no ban ngin pin khre khanang ba ngi da nak ta ki ching ja baro but kum joru rangi pet ya kani ka ching pos new jong Nebuchadnezzar ka ka ching thul pa ka jong Jesus Christ ka jong u Blei ya ka ban chia shakal ya ka lawai pat ha kani ki por ki jong Bynta ha ka ba ngi i ba ya kani ka ya ki to ki ya statue ha to haba Daniel le tho ya us em ya to ka ching pos new jong
ngi ba hadin kata umau ba pelun ba he wan ban pen pran opat ya kata ngi ba umau ni uyang pelia ka hima jong blei ngi ba hakas ngi ka ba khado ngi ba kini ki briew kiba ongil dia bakila start bakimdan kam blei show dan kini ki hima kiba kraw kis ngau ba tangki la biang hi hynrei ngi pat ba hakas ngi hagawi kas ngi kan sadan kawi kas ngi pat ba U Blei wan but kata ka hima ka jong ba onrat un penduk nak kini ki hima ka jong ba ro but ka bang ngakwa ban shushim no kan ka lesson nani ka bang yo na kan ka na oni u Daniel kan long ka ba ar ka long ba U Blei U ai kan ka jing thul pa hangi klang ba ngin yo ben kre sho ba kata ka por kan saja sho ba Jesus Christ wan hakaba asien ngi yo ban tip bang yo ben kre to ku blei shibun hamedan ngatrai ka tu ka jing batai jong pi kala biang ngi ben sngotu shaphang ka LYNNONG jong u Daniel ka ba ar ka ba kren shaphang ke ka banja wat ka tu ka jing pos new jong no ba khon azar kala ka do lupa lai thu lupa ke ka banja ha kini kisi khadu ka jong bet ngi la don chatbian sha kini kisla ka jat jong tu statue jong no ba khon azar tingin ya chaka si ka balai ko ang ni shaphang ngin pech sha ka LYNNONG u Daniel ka ba nyo hang ni u Daniel lapen pau ya ka ju kapang kumba lapen pau ha ne bukan nazar para jaka ka dur blei u yo iya ki hima pami na duriau nang ta kata ga jing mi jong ki kalong ga jing be ker thlep kal er ha ki da shumi hi gum tu puk te kini ki hima ki don ha ga jing ele persha ka ba klem kut ha pedeng jong ki paramaki kaba penmi ya ga jingkel yang ha ka bor sin shar ha pedeng jong ki tamut ka jing ya donbor ha pedeng jong ki ken kam don shu kanu no jing suk kat kum ka jing batai u Daniel ha kan LYNNONG ka ba nyau but ha ga ni ka jing ya le jong ki ka wan ka jing kan at kumba long ka jing at phulung ha ka duriau but ka jing le kan jabriew mde ha pedeng ki mau ki ding ha pedeng ki briew ha pedeng ki sim hang ni te ke ka jing kular ka jong U Blei ha ni ka prthei ha ba uwan wangan wan ra ka jing suk ba ka jing singan hndai ka jing ya le thma ki briew ki wan ra ka jing sir men sim ba ka jing bam ya suk para mengi bat para hima te u Daniel u yo I ya kini ki jing kulmar ka jing ya le jong ki gentle na rot duriau hndai kensan mi pat uwe umrat na ringko ha kaput ka sam jong uhi ha ha bu yang hang tahi u mi kesan kapta te nge I hang ni ba kani ka kedau shai ba ha kisi khadu ya ga jutang ka ba U Blei ulate ha pedeng ma U Blei bat ngi Jaitbynriew ya ga jing ya suk ka jing shangai amdan shu namar ka pop kala donbor ber ka jing ya kan at ber ka jing at phulung kala kersei ha pedeng jong kala jylliew nang ta kani ka jing do no ka jing lat lut ki briew jong U Blei la sha bakan poi hadu ka jing kut no jong kapor kan mau ba ngin sahab ya ding ba ki jing jinjar ha ni si khatu bar ka jing yo I jong Daniel ha kani ka LYNNONG ka banyo ringkat ba tu ba ar banyo pini I ba ka dau shai ke ka banja ha ka lawe tamut kata ka lawe kala dei ha ni ki por ki jong ni kata ka jing jinjar ka jing sha sin shar ka rom pet mynta ka ben sin shar shen ka rom kan sayeng kat kum ka jing peni ha kitab jong Daniel ba kitab jing pen pa nama ki ya mars ha ka juju kalan kini at te pini I hang ni ba Daniel ba nyau kat kum ka history ka kedau pat ka kedau ya kiri ki ban ya yang ban pen yang reng ha pedeng jong ki ban ya don ka jing kan at bat ki hab ya ling ba ki jing jinjar ka ba kraw kat no ka long ka ba mar khongpong pat ke ka ba U Blei kwa na ka Bynta ki briew tang la da ki jet pandon ha po ka hima ka jong we can mau ha ka por ka testament thamai ha ka por u Jisu udang don ha ni ka prthei
ba kakme jong Yohanes ken marang tu tu na Yohanes ba tu para jong ba kakme ko ang ngakwa ikin ki Quran ngot bekindon saliang kamon jong pi uwe sakaliang kadiang kadang mut haga jinglong briew ba U Blei U wan ra ka hima jong hang ni handai uji su ong no ya ka ampat dei por ka hima jong akam long hang ni kan sa wan shen TPE ki briew pinpej haga ni ka persainta baro kiale tik benyo sensar na benyo pen ibor dei kim tip ba U Blei pat unsa penduk no gitu brokhat ba ma uhi un wan ban sensar hang ni tangi ni ya no sha singi ka pasau hani ka kren hapdeng ka kendau bat ka duriau te ba wan mi so phas pen sha yengi ke ke jingmut jong kani ta ka sngi ka basau hapdeng kendau bat ka duriau kat kom kan ka sawat school ka jongi ka batai ba ka kendau ka yang pli ya ka ya ka jing sanchar nei ka parthai ka ba janai ka yang pli ya ka jing sanchar nei ya ka parthai ka ba janai ba ka paka ya ka ba la ban shania nei ya ka no ka jing sanchar ka ba la sanchar da ka sarkar ka jong Blei kata ka ba yang pli ya ka kendau habang ka kendau nei kat kom ka sabat school ka sungi bar habang oin ka duriau pan ka yang pli ya ka jing sanchar nei ya ka hima ka ba sanchar da ka ba man ka yang pli ya ka jing sanchar ka ba sanchar da ki jing klumar bat ki jing ya penat bat kom ta ter nei ka hima ka ba sanchar da ki briew ki ba sarong bat ki ba puihun bat kom ta ter kita de ka jingmut jong ka kendau bat ka duriau hakan ka sngi te kumba kalong kum juru kumba ngi ka kendau hi ka yang pli nak benta ki ba bha bat ka duriau ke yang pli na benta ki ba sneu dadangin pej bat nga tungin phai lang bat nga sa ka kitab jingpen pau kala nong ka ba khat ar gat khat ka ba khat san bat khan reu komno ko komne hangne bat uta ubsen ula the bok na ka suntor jong ya ka kom ka wa na sadin ka ka breu khnang ba onyo penrong no ya ka da ka ka wa hangne ngi ba ta ubsen ula pyndonkam da ka wa da ka khnang ban penjot ya ka breu hoj kambangi ong mene ba ka la ka duriau ki yang pli ki ba sneu la ki hima ki ba sneu tine pet ye ka ba khan reu ka LYNNONG ka ba ka khot ka ba khan reu hynrei ka ta ka kendau ka la yarap ya ka ta ka breu te ka ta ka kendau ka la ang ya la ka suntur bat ka la ngut no khot ye ka ta ka wa ya ka ba uta uyak jkor ula the bok na ka suntur jong bat hangne ka kendau la ka kendau pat ka yang pli ya ka ta ka hima ka ba bha hangne ngi kombang hangne bat haba uta ubsen ula the ya ka ta ka hynrei ka kendau ka la ngot no ya ka ta ka kana ka kendau ka hima ka ba bha ka la yarap ya ka ta ka breu ban yo la jem bat tungin pet chu hawat kombang tip hi kombang tip hi ba ka kendau bon nangi ki advantage ngingat ba kana ka jingitu pa ka bangila ban sham ha jingpen pau kal nong ka ba khat ar kat khot ka ba khan reu ka kran ru ya ki to ki por ya ki kristan la pen stam ben but ona ki kristan ki la sha pen stam ben kamta ma ka ri Europe ki kristan ki la phet sa ka wei pat ka parthai ka ba thmai anai ka daw LYNNONG ka ba pat da bon ki nong song snong ka ba ngi hi ngi tep ka ta ka dai ka daw LYNNONG ka ba ngi khot an ka ki sngi ki por ki ba ngi mynta ka daw LYNNONG America hang sa ka ne ka jaka ki briew ki kristan ki bala pen sha pen stam ben ki la phet banyo ya ka jingla lot hang ne i ya ka daw LYNNONG la ne ka ne khandau ka bala rap ki kristan ki bala sha pen stam ben ha ki tu ki por hatu ki arta ki badom but
ngina pet ka kaba jia kan ga khandau pan ka kaba kan ga khandau kala khongpong haka jaka haka bynta ka benengkong ngi ba khandau kalong ka babha ka yarap iki briew ki jong blei bat kum ter hynrei ngiladang ipet ladangin pet ha ka kitab jingpen pau ka LYNNONG ka ba khat lai ka khot ka ba khat wei ngi ba kan ga khandau kala da khongpong bat ka ba khat wei bat ngalayu ya wei pat umrat klau ba keuno na kata khandau bat udon artli ki reng basriem kum ikholang brat bat ukren ru bat ulakren kum uyak jakor hangne ka ong ba udon uta umrat klau ubala keuno na kata khandau hoy ko mangi ngi batai mane khandau ka kamot ka hima ka ba bha bat kum tar rei bat hangne na kan khandau lami uta umrat klau ba uta umrat klau udan artli ki reng hoy ka jinglong ko chung kalong kum ita ikhon lang brat bat ka jingkran ka jong upat kalong kum uyak jakor ulong dapat ikum ikhon lang brat hynrei ulong uyak jakor marat ba iting te kalong kum juru hoy ko mangitep baha naduk itu ke por baki ki Kristan ki one pet sekari Amerika ban yo ka jinglat lut ban mane yo blei ngi ba kari Amerika hi kadai kari ka ba ai ka mon jong ka jinglat lut ki briew ban mane yo blei kampen stam no kampen stam ka ai lai lut bar ki briew ban mane lai lut yo blei hynrei kumbangi ki 7 day adventist ngi tep bawala kari Amerika mynta kadang ai ya kalat balai lut bang ki briew kan mane yo blei hynrei kan sapoi ka por bakari Amerika hi kan sapran kami ka bor bakanam sha su iki briew ban mane lai lut ya blei namar kata katkum kan gat khot ru kala batai ba kan ka khandau kan penmi ya to marat klau nak kan ka khandau on mi marat klau uyak jakor dai uban sha iki briew ban mane lai lut yo blei kan ka dai ga jing batai kata khandau bat kan dureu to krishibun ba wan mi nam ta tu jing batai jong phi ngin yat nam ta sha singi ka basan bat ka ong shaphang ga jing thu lupa sa shisin ti ba hamedon pen lingkot ndiat yakani jing batai shaphang ga ni ga jing thu lupa sa shisin Khasi ka basan hanang ni page pang ka kran shaphang ga jing thu lupa sa shisin nan chupuli hane nang ni ga khot LYNNONG Sabbath school hi ka ong hane ya balang basa la kha khando thmai kirpang shaka chaka hakaba ki briew ki bawat ka ching lai lut haki spa snam bakhat nyau bakhat phra kabal ai ka chaka bun snam haki chingmane ba ching char khat ar kabala long ka jing haki we pat ki chaka hangne bangin sang thoi ka ne ka balang basa kitong ina phaisha chibit paw ka lang ka ba khat ar khat ka ba khat nyau hangne ka ong Teu tau yo jakor ula sngobitar lep ya kata ka briew but ula no banyale thma bat kita ki basa na usimbai jongka kita ki ba sumare ka hukum blei ba kita ki ba bat ya ka jik phla yo Jesus Christ teu ula yang halor usiap ka dureu hangni i kan ne ka balang ka basa ka theu ya ki briew ki badang sa ki ba ka theu ya ki briew ki badang sa na usimbai jongka ka theu ya ki briew ki ba sumar ya tin ka jong blei ki ba sumare ka hukum ka jong blei ngi ngi ba yak jakor ukwa ban yele persha akum ki to ki breu ngi ba ngi tip hi ba ka thong ka jong saitan ka thong hi jong ni yak jakor kalong ba un penjot ya ki breu ki ba bot kat kum ya ka tin ka jong blei but kum ngi ni pet akan ni ka chimpen paw kalong ka ba shipho hakan ni la people na la dekat ka ban gong hadu dekat ka ba khat wei pin i ba kan shpang angel bat kata ka kot kli ka barit ka ba dan hakti jong o ngam por shu banyak baro andai ngan shu ya lingkot ni hakat hot ka ba ar pin i ba ne ba ka ong ba bat ha o la dan ru kata ka kot kli ka barit ka ba la ple bat ka chat jong o ka wei ha ka kendau ba ka wei sha ka dureu ngi i ba kani ka pen i ba udon ni kata ka bor aga perte ba haka dureu
Bat kum curu bagian skau thuk ya kan ka kot kabarit pinya pet hi na udanial kan long kaba khat ar kabat kaba sau. Nginom ya chatu nei ya khaman. But ngini i ngini ba ka ong hani ha udanial kan ka khot kaba kalong kaba khat ar khat kaba sau hani ka ong ba la la sil shwa la pensa la long kaba la pensange shwa ya tu ka khubor ba la pensange shwa ka ba ka ong ro ba kibreu ki bawat ya ka jing kiba wat ya ka jing skau thok kiba kwa ban skau thok shaphang ka to ha to pot kem ka long kumba ki shu pen len ya ka por ka jong ki kem la ban skau thok ik ka ba ka mut la ne ba ka ja kumba phi ka mau ha ka snam ka pas pa so sau ha ka por jo William Miller ro ba William Miller ula plut por da ki snam ya ka ban ken ya to ka chi thul upa ya to ka ara ja lais pa sngi hendai ngi iba ula pen pau ki briew ba Jesus Christ one how to snam ka pas pa so sau Oktober arpo atrik ngi iba la pen pau ki briew hendai ngi iba ka ka bakut ka long ba Jesus Christ one how to ka sngi kalong no ka jing do jing krimen ni ki briew ha ka ba ki briew kila de ki yeng ki sam ki chaka ki puta but ha Jesus Christ one ki adu no ki borok kalong ka jing sau si ka jing sau thang ya ki hang to ba dang i pe ha ka khot ka ba khat we hani ka ong ba but ul ong ru ke le ya thol upa sa shi sien sha ki bun Jaitbynriew sha ki pailang sha ka ki thlit ba sha ki sem te hang ni ka hani uni wangal chimla kren tang yo ne sa ni ka por ndai kren ru yang ro ba ya ki briew ki ba ya ki to ki briew ki ba ya ko ka tin ka jong blei ki to ki kabalang ka basa ka kren ki ba ki dei ban let ban bniah ko bor ka ba ha ka jong Jesus Christ shakwi but ko bang kren umne ka Daniel ba ar ba kin long ki ba pin kre ha ba ngi let ban ya sam shaki ya ko bor ka ba ha jong Jesus Christ ka long ki ba kin pin kre shwa ba ka ta ka jingwan jong Jesus Christ kan jan ashen but shwa ban ngin ngan pin kut ngin ya pha sha Matthias ka long ka ba arfu saw ngin pe Shaw Matthias kalong ka ba arfu saw ka khot ka ba khat saw hani ka ong te ka ne ka gospel jong ki hima ani lap ha ka pe the baro ya ka ban long ka chingphla ha ki kin Jaitbynriew baro but on la kom ta ken kan cha ka ba kut to kulish bon ba hemedan ngatrai ka tu ka jing batai jang phi ka la pen sha yingi ya ka ka jing ya thuk lupa sa shisin ta mod U Blei U hukum jing shayu Daniel ling ba pin i ka kitab jong Daniel ka kitab U Daniel bar kitab jing pa ki yat lang mar senda na mar ba ka jing thuk lupa ha ki tu ki por kan sawan urlong ha ki ni hisni ki ba khadu ki jongi tish paralok para George wa bingin penkut yang ni program ki jongi ngakwa ban bo ka ni jing kli happy ki khamtam ki Adventist jangi kani gari jingkeli ha kanu ko dor bangi kum ki Adventist ni bo yalade ha ka jing thau ka biang ha ka babod iki hukum ka jang U Blei ha ka jo pat kapor ni don ru ha po ki bor sin shar jang ki sarkar ki bangi ni don kan jia ayu ha ba ka jing ko ngo ya ka wei kaya lam ya jingle persha sha ka wei pat te kani ka jing kelinga kwa ba phi baro para jor ki para bangai ki pe ye program pin pusan ni jing keli balada pi don por so bhaban ai ka jing ju pap harum jongani ka program ka jongi batu ka jing pat ka jonga ya phi baro kan long ba to ngin nang yai persang ban ti jylliew ka jing ya kitab ka jong U Blei namal nginda pe ya ka kitab jong Daniel ba Revelation kalong ke ka ba jylliew bha ka jingmut banginum la bas ngotu lamdang gipan ka jingarap no U Blei but ke ki ban jia hani ka prathei hagini ki si jangi kan urlong kat kum ka jing thu lupa ka jing pen pau bat ka got ni ka kitab ka jong Daniel ku Blei sibon bat chwa bangin pen kut ngakwa ban ong hi ba
hamedon bas ngubha ban pen kut taga jing duai. Tengin duai. U Blei pa jing neng kalau tak jing suka try mel dam ka try bangi ka bangi ala try ban sam. Ya khuboro jong me try shkiwe per briew try. To irap ngi ba try boy ngi ba try bangi ala ban ya shimenta try na ka we ka posh ko pat try. But ku try to briew ki ba ngap na ko isu na ka we ka posh ko pat ai bakin yo try ku Blei ka jong me try. Sekarang kat me try kini ka por map ir pop kiri kangki bangi chupi sisi mai malang por hatin choose Chris kampani kini baro. Amen. Amen.